kong ngapan pau ka jing ai khublei ya phi ki para bangai ba ej baro pat ki parlok ke ba yo pan singap ya kan ne ka jing sulok de tin ka jong blei balapan bet da ka the light of the gospel media ministry balang blei Meghalaya Assam ngap liang so bhai phi baro haga gerteng ka pathiang tam ka jong tra jisu ngapan pau ka jing ai khublei ya ka the light of the gospel media ministry balang blei Meghalaya Assam kabala khot so bhai nga bani simbenta haga ne ka jing sulok nagak tin ka jong blei ti ka benta ka bang kwa bani sulok haga ne ko por ka long naga gospel ka jong Marcos kalnong ka basaw kar khot ka baning kong hadu khat khandai bagar khot ka ba khat lai hadu ka ba ar pho ka gospel ka jong Marcos kalnong ka basaw kar khot ka baning kong hadu ka ba khandai kar khot ka ba khat lai hadu ka ba ar pho ngan pulie kar khot ka ba ning kong hadu ka ba khandai kaktian ka jong blei ka ong kum ni ulas dangru ban hikai pat harot ka duriau teu pat ba belin ulaya wan lang hau kat ba ula keu hagaling ban yo shong halor ka duriau utau pat ba baro teu la don harot kata ka duriau harengko teu la hikai haki bon ki ei ru aki farsi bat ula ong haki haki hikai jong u tu sngo hakmi unong bet ula let no ban bet te kala ja abau dang bet badonu bala hap harut lenti bat kisim kilawan bat kilabam yu te wei pat ula hap halo ga jakamau haga bam don bon khando te kumne ru ulami na ba kam long jelew ka khando ha bakla yeng ka sngi ula shet tur khong bat haba om don thiet ula yap rengkhyang wei pat te ula hap hapdeng ki ding sha te kita giding sya kilay mi bat kilay kejap yo te shim la say so wei pati ula ha ka khando ka babha bat ula say so uba lai pho sya bat ban reu pho sya bat uba shis pa sya te ula ong haki uba don ki skor ban sngo to un sngo ka benta ka mga kwa ban slok ha ka ni ka por ka long nagaktin ka jong play ka bangala puli kabala khot ye ka farsi jong unong bet ti shwa bangin slot gak tin ka jong blei tu ne pandem khandiat agi jing duai kok pa jong e ba bneng ni wana jan ka khet jong ka jing snai ka jong me bandem ki slachat ke ba khoi ki jong me ko trai ngi ne puli ye gak tin jong me ka balong ka ba khoi ka balong ka ba mayan ko trai ba e jong a ka balong ka jing bam ka ba kan jaman sim yang ngapa dingi baro ke biok sngo ko trai to ai kini kentien ke bangini krana kini ko por ko trai kin long ke balai alam dong man sim ba kho jong me ko trai pensle yang ngau ba kren bat pensle ru ablei ba e jonga ye ke ba sngap ba kini sngo ko trai ye ke jo ka sor jong man sim ba kho ka ban long ka jingger khu ye ke jing im jongi baro ko trai ngela pen ngentang ngela IT syame ko trai haga gerteng ka jong jisu ngi duai amen kane ka farsi ka balay thu ka bangala puli hangne kari ka wei nagi jihikai lanagi farsi ke bau jisu ulakran ha ka bible ulakran bon tli ke farsi bagane kari ka wei bala khot ya ka farsi jong unong bet lani ka farsi unong bet ban subatai lengkot khndiat shabangene kran phangane ka farsi hi ka farsi ka dai ka jing thu ka ba u jisu usim nuksa naki ki ki bala ja lane ki bajule ha ka perthai ban pensung thu ha ka rukom ka basuk ya ka khubor ka ba kenja man sim ne ka ba kenja baneng ka bo kwa banwan ra ha pedeng jong ki brio ti ha ka ni ko pog ni pej bai no ya ka ni ka farsi ba ka ni ka farsi ka bangala puli ka ithu sakrat kumne ba ha ba unong bet ula bet yo sambai usambai ula hap ha ki sautli ki jaka ka baling kong ka dai harut lenti kaba ar ka dei halor ka jaka mau kaba lai ka dei hapedeng ki ding sya bat kaba saw lani kaba khaddu ka dei kaba tho ka bible hang ne ha ka khando kaba bha bat kat kum ka ji tho ka jong jisu ka long ba ki ne ki ba hap lani ki sambai ki ba hap ha ki ne ki lai tli ki jaka
kem siam la sei so hane tang kita gi bahap haga khndo ka babha ki la sei so baga jing sei so kalong ka ba lai phau sha ka ba nro phau sha bat ka ba shis pa sha ru bat kane ka farsi ka don ka jingmut bat kane ka jingmut banong ka khubor naga benta jong gi breu haga du ko por bat naga benta jong ngi ru baro bat naga ta da u jisu la batai kane ka farsi hakal nong ka ba sauhi ka gospel ka jong Marcos ka khot ka ba khat lai hado ka ba arpho hangni phinda pule hakar khot ka ba khat sau neng kong ka batai kumne uta unong bet u bet yagak tin ka khot ka ba khat sau uta unong bet u bet yagak tin kamut u sembai kamut ka tin ka jong blei bat unong bet uday unong kren yagak tin ka jong blei bat kerpang e hagani ko por udehi u Jesu Christ u ba bet ya u sembai u ba longgak tin ka jong blei bat kini ki sau teli ki jaka ki ba sembai u hap kat kum ka jing thu ka jing batai ka jong Jesu hang ne kini ki sau jat ki jaka ki mut ki sau jat ki breu ki ba priang yagak tin ka jong blei bangine pe kini ki sau jat menta ter kat kum ka jing batai ka jong Jesu hakar khot ka ba khat san phinda pule ka ong kum ne kine te long ki ba harot lenti haba la bet de ka tin hnrei haba ke layo sngo kumne ru u saitan u wan bat u rong no yagat ka tin bala bet haki do not jongki kamut kine ka jaka ka baneng kong ka kedo ye ki breu ki ba yo sngo ye ka tin ka jong blei ki breu ki ba snap ye ka tin ka jong blei hnrei ong u Jesu hang ne kumne wan u saitan bat u rong no yagak tin bala bet haga do not jongki ka bang kwa ban bu hang ni kini ki jat breu ke baneng kong ki dei ki breu ki ba u saitan udang yo ban rung haga do not jongki lani ki breu ki badang ai jaka yau saitan haga do not ne haga jing im jongki bat habau saitan udon udang yo ban rung hagi bakum kini ki breu ule kumno utu no lane urong no yagak tin ka jong blei akwa bani selok bhana makani kalong baton kam hado kata khnang bangin sngu thu bangin yo i yagi kam ka jong saitan ki bau tre haga ban job ike man sim jingai nagak tin ka jong blei bat jingai naga jing pen im ka jong blei habau saitan uyo jaka haga dono jongi ule ayu singap ba ka bible ka yuthu u Jesu uang kumne haga gospel ka jong Yohanes kal nong ka basipho ka khot ka basipho ko ong kumne singap ba ule ayu saitan u Jesu hi uang kumne u nong tu wan nrei tang ba unyo tu bat ba unyo peniap bat ba unyo penjot de pigata ka kam jong saitan haba uwan nong tu hang ni hagi kentin ki jong Jesu kamut u saitan lane ubaman haba u saitan u yo jaka haga donut jongi ki breu kai ka bau le kalong u to yaka tien ka jong blei kat bangim syampang su yaka bangim pediang yaka u to mde tang ka tien ka jong blei u to yaki ki babha na ka jing im jongi mde tang kata don bon ki breu don bon ki khon samla ki bau trai ulabo ki jingger khu ke bakodo na ga banta jongki henrei namar balai ki ai jaka hau saitan bat habangi ai jaka hau saitan ule ayu ong Jesu utu mdei tang butu ka ba khamsar khai kalong ba upen jot ru don bon ki breu ki bakala jot leno ai ga jing im jongki ki sngosi ki sngotu bala penjot ga jing im jongki de ki ai ki ba baman ki jong saitan namar balai namar ba ngila ai jaka yaga dono jongi bau saitan unyo bandrung bar u Jesu ya thu ang ne mdei tang bau penjot larau yo on penyap ba mdei tang ba penyap ha perthei ka dei ka jingyap ba bom jukut ule ayu su u saitan u riampa ikibreu open be ikibreu ban kringi ki ban jingai nagamon ka jong blei baken kong wo yo lane baken bot yo ngakan ma ko ka nuksa ka banga pulilang rit hagi kot school
ki bangi ya pulih hagapoy danglit ki kelas ki barit syapang gawai kanyi thuk khana lane syapang ka keme dok ha badi khon dok ha I dok harit hapo ondai yo I bo khi uwe badonu khwai hapo I on ka keme komei sha se yanga ngan kem yai tei iwe ba khi ba ibang bangan bam ka keme ka bala sotuk ong ko khon wat kem yai tei wat kem na mar balai hapo udon ukhwai u ba shirkai u bolong ka jingriam ban job ipi ban penjot ya ka jingim jopi ban peniap ipi ini khon chipang ila ko ngo andre hadin ka jing ibang jong tawe ilong sha se mai ka keme ka la khang I hanre kamla ban khang ila kenrup padu khwai ula bo bat unong khwai ula yo I ka jing im jong ita I dok harit yong ko me yarap yenga ka keme kamla su ban yarap pi ka ba kwa banong saitan ru ule kumno uwan ban riam yengi kibriu ubu de ki ki jing pen shoy ubu de ki ba ibang ban kring yengi ba teng habangi klet ikan rup iki kilong ki jing riam jong ubaman bat ukhwai jong saitan ungam haga donut jongi don bun ki brio don bun ki parabnget don bun ki parlok teng haga jing ya lenti jongi haga jing sakri blai haga jing ya lenti jongi haga jing le ka mon ka jong blai teng ila kum kan rup ye ki ne ki khwai jong usaitan men step ngila duai ko tra ya rap yenga lani wat ya lam yenga shagi jing penshoy hanrei men sngi men mit hagi por ke bampoi perkhat ngila kan rup ye ki khwai jong usaitan bat habang ye kan rup ki khwai jong usaitan ula te mrau ye ga jing im jongi bat habang ngila ngat mrau pat kalong kuno sngap ha habang ngila ngat mrau lani habala te mrau yengi daki khwai jong saitan ngilong kumno sngap ngan pulia na ka bible uji su yo thu kumni kane ka dai ka bangi de ban tip ha khnang ba ngen nom long kum kini ki jai bre ga baneng kong lani nginom sya syukor hau saitan ngin pulia ka long ka ba khatway ka gospel ga jong lukas ka long ka ba khatway ka khot ka ba arpusan arpun reu phila ban sa pulis khmat ru ngan pul tang arpusan arpun reu ka ong kumni haba ula wante ula shem yaka balasar bat bala bobet kijing po kane kamut wan sa pulis khmat utu u kamut u men sem bam khot lani u men sem baman onda kumta ula le no bola shem lembat u sah nyo ki men sem ki ba kham baman ban ya uhi bat haba kila rung sapo ki shong sa hangta tiga jinglong ba khaddu jong tau breu ka kham sneu ya ga ba nengkong pi habala te amra usaitan ule kumno ka ba sngo trem ka ba sngo sir khang ne ga long ba une uman sem man ubayo jaka tang khandiat man ne ule kumno ulet shim sah nyo ki we pat ki man sem mdei tang ki man sem ba man ka bible ka ong ki man sem ba kham ba man ban ya u bat urung bat usyong sa hangta kabang kwa panong habala te amraw yangi daki khwai ka jing baman jong usaitan ki mensem baman bar usaitan ki syong sa haga donu jongi kata kalong ka bakham sirkai lani ngalaban ong ka donu jongi ka kelalong ka permanent residence lani ka permanent address jong umensem baman hagjing sisa ka bible ka yuthu ba kani ka met jongi kalong ka temple jong u mense makhoj deban shong u mense makhoj deban shong u jisu haga dono jongi hanrei habangi ai jakai u saitan haba u yo bante maraw yangi ka dono jongi ka jing im chu teng ka kalalong ka permanent address jong saitan kata ka bang kwa panong pi para bangej ba e jonga ki ba ngap ya ka khubo na ka tien ka jong blai tonginom long kum kini ki breu ki ba nengkong ki briu ki ba ailat u saitan khendiat pa khendiat yo saitan man te maraw umdei tang kata ali u saitan u yo ban penlong ya ga donu jongi ka jaka shong ka jaka sa jong bat pitip haba shong ba sa bu saitan ka long kumno ka bible kai thu hang ni ka jing thu jong jisu ko ang ba ka jinglong ba khat do jong taw belu ka kham sneu ka jinglong jong u ka kham sneu ule ki kam ki ba kham sneu uperkhat ki kam ki ba kham sneu
upe ike ke bakham sneo dang shen ngalai kundo iwe uparlok ulak lianga sa pangjong we ubrio wong ba kumno kala ban long ba kum uto ubrio unle kum yakitu ki kam ki basir kai ki bala bena baule wong kumno kala ban long ngala jubab tang silan ngong yu para habau men semba man uyok ban penlong yaga donut jong ki brio wat ki bangetro bakan long ka jaka songsa jong u lani ka permanent address jong u kin mi ki kam ki bakham sneo ki kam ki basur khai namar balai deu saitan ubayo ban sensyar yaga jing im jong kita baru tau brio baga khubo jong ngani ka por ka long ba ngin sepet hadin banginom sa hang ni hanrei bangin yo ban beno yo men semba man namala ring ingat hang ta kalong ka basur khai kita gidi ki jaj brio ke baningkong ki breu ki ba arpat ngine pek ke tin ga jong blei kar khot ka ba khan reu bat ka ba khan nyo pek ngine bo ka to ka teks ka ba ngala puli men ne Marcos kalong ka pasaw ka jing batai chapang ki breu ki ba ar ki breu ki ba longkum ki sembai ki ba hap halor ka jakamau kar khot ka ba khan reu khan nyo pangan puli ka ongkum ne ru kine ki long kita ki ba labet halor ka jakamau kiba haba kele sngow ya kat kaktin kumni ru kele pdiang ya ka daga bakmen hanrei bakim don thet halade kilong tang shibit hadente haba ja ka bajenjar ka baleben naga banta kat kaktin kumni ru kila thut kini pat kide gibre ge baar kiba jisu ong kide gibre kiba miyaine kide gibre kiba phaiden no haba wan kijing jenjar lane kijing pensitom ben lane kijing kibede bat ka jinget kaba kidon haga ktien ga jong blei bat hau jisu kris ban subatai lengkot kini ki jaj breu ki ba ar kide ki laban khot iki ki senran ki bala phaiden lane ki breu ki bala phaiden no ki bala pdiang haga ktien ga jong blei kila yo ga jing kemen long sipor daga bakmen Henry kila phaiden no pat na kata ka jingede la ne ka jinget ka ktien ka jong blei la ne ka jinget ka baha uji sukris bat ka jing phaiden jong kini ngakwa ban batai kumne la sikala ban long kumbo ong haga kitab ki probeb kal nong ka bakhat saw ka khot ka bakhat saw ka ba ong ba ki ba kladin hala ka donut lesi kim sim la phaiden ka ba pau shabat lesi kim sim la len kumalen Petros yu jisu ha ka ba pau ha ka ba baro ki yu i ki wei ki tip ru hanrei kini kala bande ka jing phaiden ka donut namar balai ka jing batai ka ne ka long ba ka ne ka jaka ba hap usambai ka long ngilaban ong kum ka jaka mau batap khndo kamut ka khndo ka tap na jrong chapo don daki mau ki ba lane shajrong ka biang haba pet shabar ka biang na dong shadong hane haba pet shapo ka don ka jing duna kila ban long kum ki jing tho ki bo polu ju ong kita ki ba don ka dur jong ka jing reuble shabar don ka dur jong ka jing reuble shabar kila ban long ki nong roi choir ki ba bang ki nong roi special number ki ba bang hanrei ka don ka jaka mau shapo lani ka don ka jing phaiden ha ka do not jongki ka jing im juki kam plu apo ka mensim kum ba ka plu ba kirwai sabar ka jing im kam plu ha ka do not shapo kum ba ka pau sabar kata ka dei kini ki jaj ben rew ki ba ar ka biang sabar ka duna shapo kala ban long kum ong ka to ka jing rwai semen sim ka ba yarwai ka ba ong khmi tho laduna lani tho la shem baladuna ha bala tho ha ka tarajur hok ka jong blei kini ki ba ar ki bre ki long kumta ha ba tho yaki ha ba pet ka khmat na sabar kai biang ha ne ha ba tho da ka tarajur hok ka jong blei la shem ba duna bat hang ne ngin pet balai ki phaiden ka bible ka yu thu sai ka dar ka ong ki phaiden na mar balai
namar ka jing kren ben, namar ka jing syapen si tom ben, kamtam kabay deh ka por kabade nagabenta ka jinget jongki. Pinga kwa aban ong kumni haga spas nem kabaning kong kamtam ha ketu por ong weu nong tho history la pi ong ba ngalong kristan wong kamut ba pi ong ngalong martar jong Yesus Kristus. Mla ban peniaklat yaga kentien kristan bat ka kentien martar. Mla ban peniaklat yaga jinget hau Yesus Kristus bat ka jing syak sitom naga benta Yesus Kristus. Naga takadaw ki don ki kristan ha kitu gepor, ki don ki beri waktu gepor, ki bala nget hau Yesus hanrei ki bala lenno. Nakan ma ko we ki jitu khana ka bang lai thu por bang nang let je seng khana. Lai thu chapang jong ka jingja ga we ga jaka ka ba ka don ka jing khang ban nget ha ga gerteng ga jong Yesus. Bat ka don ka jing pensi tomben yagi banget ha ga gerteng ga jong Yesus. Bat la don ga we ga jaka ka ba ki penlong je seng ha ga bari. Bat ha kata ga je seng ka ba lai thu ki don kumba khat nreu ngut ki breu ki ba la long je seng ha kata ga jaka ka bari. Bat onda la long kata ka jing seng ha pedeng ka jing seng la wan kita ki breu ki badai ki nong pensi tomben man chu batai lengkot ki la lap iki bat ki la pen mi ki sa ba jong kata ka yeng bat ki la ai ki tang ka ni ka jing ong ban ong iki ladapi len yu Yesus on pelaj ipi na ka jing pensi tomben bat ka jing yap ladapi jet yu Yesus pimlen on pensi tomben la ne pinsya hi ya ka jing yap kum ki martar. Bala buak kita kot kabalom ka Bible ta khmat bala buak iki bala ong phin le tang kum ni. Kitu ki ba kloi ban len kin yat kin yo ye ka kot ka bala buak khmat. Kin ben theu ya ka bat on sim ba kata kali ka dak ba kala len yu Yesus. Uba ningkong ula mi uba khamrang ba ula yat. Haga jing shep ting kumbalong kani ka jing thu jong Yesus. Namar bakam sim jelew ka jinget jong u ula yo ula benteu ula len yu Yesus mi uba aru balai haduk ki bakhat sangut baro kila le kumta haga bakhat do ka mi ko ka khna ka barit do ka badang dei hakikat ka snem khan reu khat nyu snem e kala mi onda kala mi kala yu i ya ka kot bala bit dagi dang dak den jat bat bala bit dagi jing benteu jong ki umbia jong ki tagi beriu kala le kumno kala sim ya ka namadan kala kedup hala sadem kala nyat ya taga kot bat kala ong ngamla ban len yu Yesus pi para bangaj ba e jong ha ka bang kwa pan ong kalong ba kini ki khat san ngut ki long kum kini ki jat beriu ki ba ar ki ba ong Yesus ki la kala den no ha ba ka wan ka jing tunjuk ba meding kabawan kajing tenjo pan pelong ki martar naga bentau Yesus Kristus. Para bangit ka mga kwapan ong haga juk ka bangi imenta lese nginom sya martar kamtam kani ka jala ka stit jongi kumakalong menta. Hani ka mga kwapan ong katno ka jalew ka jinget jongi. Ka jalew na em ka jinget jongi neki dap na ki mau ka donut jongi. Ba lada wan ka jing tenjo haga jaga bangin ong nginom len yu Yesus. Kumong ka kena. Hanay lese ni haban len yu Yesus namar balai namar baga jinget jongi kalong tang sabar kamlong ka bajelew sapo bat ka balai pat ka bangila ban siam hang ni ka bau Yesus la batai ka khot ka bakhat pra bat ka bakhat khandai pe byang ki Bible jongpi kan kham sutanat la lapi pe ka Bible ren kat bat nga namar kam dei tang mangau bakren nei ka bakham khrau ka jingkren ka bakum kini ki jingkren ka dei ka jingkren ka ba mi na ka tin ka jong blai ka ba uman sema khoi usan ha ka do nur jong phi bat ha ba uman sema khoi usan ha ka do nur jong phi ka ta ka long ka bor ka ta ka long ka khubor ka ba wan nau ble to ka ba lai ni pet kini pul ka khot ka ba khat phra bat ka ba khat khandai pat ka tu ka gospel jong Marcos ka ba ngila semene na basdang hi ka ong kum ni ka khot ka ba khat phra khat khandai ka ong kum ni kini ru ki long kita ki bala bet hapadeng ki ding sya ki baju sngoy ka ktien te ki jing khuslai ka ne ka perthai bat ka jing shukor ka spa bat ka jing kwa e chaphang ki e
Hagaba kila let hapo kila kejap ya kata kaktin te kam say sosyo. Kini pa kijat kibreu kibalay kidei kibreu kibala sngap ikaktin jongblay usumba ula sedang bansan hi hanrei ki ongba ki hakadonut jong kipat kala let ka kaladon ka jing khuslai kaladon ka jing syukor jong kaspa kaladon ki jing ikwa syapang ki wei de bat haba ki don kita kelai kejap ya ka jing im jong tau sembai bat umla ban seiso kabang akwa bat noh ni kalong ba ngine pet ikini kibreu kibalai kidei kibreu kiba haga jaka baga jinget kan san hnrei kidon lightly ke baga jap ka jinget jongki ka baningkong kadei ka jing khuslai haga kam ka jam namar bangim yo kam yo jam kadon nut jongki banget ngimla ban kiari kata ka jing khuslai jong ka jing duk ka jing krudu don ke ba khuslai namar ba ki don kita ki bangakwa banong khamson akaktin phareng ki ong kita ki broken relationship kijing pat kijing pra haga jinga dei jongki kijing pat kijing pra haga jinga dei para breu haga jinga dei para lok haga jinga dei haga yenga sem kajing pat jing pra kabadon para ka jinga dei bat ki ba it ba thon jongki kajing khuslai shaphang kalawe kini kijing khuslai kela kelalong kum kajing pang kabadon haga donut usumbai kajing khuslai usan haga donut haga jaka bo unsan usumbai jongaktin ka jongblei te kini kidei kijia lti ke bangi kendo aka jing im ngimla ban kiari ke jing khuslai ngimla ban kiari ke jing jong jing im handai ka ba pen sne hong ni kalong balai kalong ba kan ne ka jing khuslai ka kelalong ka jing pang ka kejap i ka jing im jongi para banget ba jonga ngimla ban laj nakini ki jing khuslai ka jing im baro ngau bakran hangni baro ki basngap ngidon ki jing khuslai ka jing im hanai ka bang pa ban ong kalong ba ngila ban laj naka ngila ban yo ai ka jing punkhia naka dei habang yo sngo ye ka sur jing punkhia jong nong pen im jong yu Jesus Christ lane habang yo sngo bau Jesus Christ udon rengkat bat ngi lengba kita ki jing gila ban long ki jing hanrei ki nom long ki jing khuslai habau Jesus udon rengkat bangi ngaku abani thu ipi ka jing thu ka bang so tan bani thu syapang jong weu nong trega kam ka jong ble ngan batai lengkot kat bala u balet ban trei ika kam bani alap ya ka gospel ka wei ka jaka ka ba dang kham dum ka ta ko por ka bang kham jingai na ka jaka ka ba ki bri ki shong ru uneu breu anaw lalet ka jingpang jong kata ka jaka ka jingpang malaria ka bajur kala jia ki khon jong baro arngot kila khlat no ka lok ba kala khlat no bat ondala khlat ka lok ha ka sngi ka balalet ban tep marwei bat kat tu kan ni ya ka lok ba jong ula shong ka kamera bolo wan ula ong haladi menta ngasngu tho bau blei ula eno enga mdei tang bau ya kendo ya kata ka jing kata gajing kala long gajing ngosi ka ba khrau tam gajing em jongu ni sok thu ka no gajing sosi habado ikit khot jong ka long yeng kham tam ka ba kum kata gajaka kham tam habo le tam ka kam gajong ble kata gajing sosi kala long gajing khuslai gajing em jongu bawlo ong menta u ble ula eno yanga kam men toy shu ye gajing em jonga bat khat bodang perkhat kumta ula yo thia rengkat be gajing duai banong kotrai bale kalong kum ne yanga bat kat barang yo thia kalong ko mui i ka jing itho pau hakata ka jaka ui i bu ya hakata ki rod duriau jong kata ka jaka mari ka jaka ka ka duriau ui i ki denjat haus yap southly ki denjat bat kat kum ka jing so thu jong hakata ka jing pos new kalong ba ki arli ki denjat ki denjat jong u bat ki arli ki wei pat ki denjat jong trai ula sus aj ka man sem hakata ka jing pos new usngo kumbaga jing khuslai kala jana o hani kat badang ya jingai uyo i ka bakhaddo sa satang artli ki denjat bandala i ki arli ki denjat mentaw lo sngo thu lo si uang pleng mentaw ble ula eno yanga arli ki denjat ki jong trai kala ja la sa satang arli ki denjat jonga ula kendit na ka jing pok sneu ula ya mo long sisa ko trai
mala eno yanga hanai ka bakum ka por ka wan ka sur ka ba syai na unong pen em jong u Jesu Christ kum bakren yu ban ong ko khon haba me yo i sau tli ki den jat ar ki de ki jonga ar ki de ki jong me ye yai rengkat ban nga ka de sisya haba me yo i pat satang ar li ki den jat ko khon kim de ki den jat jong me ki de ki den jat jonga memla syo ban yat ngala ra mangaya me nangat kadau wat khuslai ngalong rengkat bat me habu yo sngo ya kita ki kentin ki ba pasiau ki jong unong penimu balong Jesu Kristus ba ong ko khon haba memla syo ban yat ngalara manga kiden jat ke bapau kiden jat jonga kila long gajing pun khia iya kata gajing khuslai jong kijing kim shem la ja ki khon jo kim shalomi pat hadin bala ja kum ta em kalok kam shalomi pat na gajing tep ka don hajing tep hi hanrai habu yo sngo yu kata uyo sngo ya ga suru jong unong pun em ka suru jong gajing pun khia kata ka mga kwa ban wan ra ngi ki prom ngi ki badon hakani ko po ban sha skol ng makan ni gajing ya slok na ga tien ka jong play ka long ba u Jesu u kwa ban kren yagi bakum kita ki sura ka don chang ban ko khon na kwa ban pen khia yagi jing khuslai jong pi nga dua yu blai para bangai larangi don ki jing khuslai ki jing kit bakhia ngin yo sngo ka sura jong u Jesu bat ngin yo i bai ki jing khuslai jong ka don jong ni la pen khia walangi ha ban ya leng bagi jing jong jing im bat hang ni ka ba arpat ka ba kejap yau ni usembai la ne kini ki jat bre ki balai ka dei ka ba ong ka Bible hang ne ka jing syukor jong ka spa ka jing syukor jong ka spa ban akwa ban batai khndiat ye kane na ka tien ka jong blai na ka gospel ka jong Lukas ki kan tien ka jong Jesu hui ka ba batai sai kane ka nong ka ba khat ar ka khot ka ba khat reu ter ka ong kumne pengan pule khat ar ka gospel jong Lukas ka nong ka khot ka ba khat reu ter ula kren ru ka farsi ki uro ong ka bri uwai breu barus pa kala sei bha shibon te ula pusan halade udo ong sabha kumnongan le naba ngamdon jaka hakabangan lumi ki so janga ulo ong te yakane ngan let yaki thiar jonga bat ngan te de ba kham kraw te hang tangan lum yo ko jonga bat ikimar jonga baro so tana ka jing ong junu priyo pi nang tau ong kum skot khot ka bakhat khana ong kum ne pe ngan ong halaka man sem ko man sem phadon shibon ki ai bala bo lupa bon snem to shong suk to bam to di to lek kemen kum katam so tana ban ong mo la biang lut na dong sedong ka spa klem du nasyu han le sap ka khot ka ba arpho sap ba ong kum ne han reu bleu ong ha u a meu ba bet ha ka ne ka met on panno ya ka man sem jong me name saba ki kentin ki jong Jesu a meu ba bet ha ka ne ka met on panno ya ka man sem jong me name ki jong no te kin long kita ki ai ki ba mala kre lupa pi ka ba kwa pan ong galong pra ngai ba e jonga kani ka diga bagi khot eka ka jing syukor jong kaspa kamdei ka basneu harai kaspa ka basneu haba ka long ka jing syukor uneu breu ru kamlong ka basneu u Jesu klam ong ba ka long ka basneu ban kamai spa hang ne hanrei ka long ka basneu bat ka long ka basirkai haba ka spa ka syukor u kat ba ka jing shania jong u ka long haga spa omdei haublei kajing shania ju kalong haki thiar bala dap kar hai bala pu lupa bun snam na tara ong hi sa ba ko man sem phadon si bun ki ai bala bu lupa ya bun snam to shong suk pi shong suk na mar balai haga spa ka bula lum hanai ka ma kwa ba nong lar ka long kum ta ga mot ka ta ga dei kajing syukor bar ha ba ka spa ka syukor ka long ga ba ye ki breu pan let syaga hima kajong play ong Jesu kalong ka ba tiga bang kwa pan bu kalong para bangai ba jonga ki jaj breu ki ba ar ki lai kran menne ki badai hap halor ki jakamau ki balai ki balai kran menta ki dei ki ba ka ban ka jing khuslai kalong ka jing pang ka do no jong ki dei ki ba ki syak syukor ka spa ba mdei tangkat ta ka bangila puli menen ko ong ba kini ki jaj breu ki balai
kidai ki bakwa ya ki e. Mnei tang bakwa ya ki e. Pinga kwa ban ong kum ni hang ne lengkot ka perthei ka bang im haga juk jong i menta ka long ka perthei ka badap da ka jing kwa. Mnei tang bakwa rang yo ka wei ngi kwa artli dangi yo artli ngi kwa laitli ngi ko yo ka wei ka bha ngi kwa ka wei ka bakham pha yo ka wei ka barit yo ka bakham he kum ta ter omdon jing hon ki ong kata ka perthei jong ka materialism bat ka jing ong ka bible khani ka ya ha ba bat kata kwa ka mut ngi kwa ki e kat ba omdon ja ka shu yo play ngi kwa ye ki e kita ki long ki bru ki balai ngi kwa ki e kat ba omdon jaka shu yo play lani ngi bu ye ki e hashwa yo play haga jing im jongi ka bible ka hikai kong wat shwa ya ka hima ka jong play wat shwa ka hima jong play kini ki e ken salong ki langtam hanai kini ki bru hang ne ke ba ong jisu kan hon ka balai ki wat shwai ki o bleu bot na tin bana ta ka daw ong hang ni kimla ban seiso haga jing im jongki bat ke ba khaddo ka ba saw in poita se ka ba kut kalong ka ba sutna ka jing pulie kalong ka ba jrong ngi persang ban penengkot deka ka ba saw ka yo thu ba ka usambai uhap haga khando ka ba bha ka khando ka bha ka mot ki long ki breu ki ba sei so bat nga kwa ban bu bang ni snga ba bangin so tho ba ka context jong ni ka long kum ni ban ong ban long ki ba sei so ka kham mot ba ya ka jing sei so ka ba kan jaman sem ka jing sei so ha ka jing dei bu blei hoj ha bang ye jan bu blei ha bang ye le ka mon ka jong blei kur khu i ke ba kan jado ki jing don kam jong ka per thai ru ndai ka ba kong san ka long ka jing kurku ban seiso ka jing im bakan jaman sim bat ka jing adai bo blei bat kini ki bru ki basaw haba ong ka khando ka ba bha nga kwa ban batai kumni ka mut ki ba don ka donot ka baluwet ka donot ka baluwet ban yo sngo ye ka sur ka jong blei ye ka jing kran ka jong man sim jong blei lani ngi la ban ong kini ki breu ki ba sha ye ka jing trei ka jong man sem ba khot kumbala tho haga gospel ka jong yones kalong ka ba khan re ka khot ka ba khat phrang anom pulisyo ka ba ong kum no ha ba wan man sem ba khot on pen kan do ye phi chapang ka pop chapang ka hok par chapang ka jing bishar kini ki breu ki dei ki ba pdiang ye ka jing pen kan do ka jong man sem ba khot jong play ha ba ke la le ki ba me dei ba ka mon ka jong play habo pen kendo man sia mo ko jong bli ki bliang ki kala ga mot mnei tang ba ki kala ga mot ki le kum no ki khot yu jisu ga do no jong ki kumong kitab jung ben pau kanong ga ba lai ka khot ka ba ar pho ong jisu khmi nga tet jing khang nga yeng ha ga jing khang ka do no jong pi ba nga tet ra phin ple ngan wan bat ngan ye khawai met lem bat pi kini ki breu ki ba sha ye ka jing pen kendo ga jong man sia mo ko jong blei bat ke ba play jing khang habau jisu wan mdai ki tu ki brio ki bang le kran ki baneng kong ke ba play jing khang habau wan saitan kini ki play jing khang habau wan jisu kini ki long ki tu ki brio ki bal piken mau ki kam ki apostol habau petrus ulai alap ka tien jo le kala dunga ka do no jong ki bat na kala dunga kini ki brio ki ba mansua katu kan por ke la sanar pnayu jisu katu kan por ke le pertalang sanar pna hane habala pen kendo kini ki breu ke la ong ko para ayu ka dei ngi ban le bat ke la kala ka mot haga jing pen kendo jong man se mo kho jong blai bat ke la padiang yu jisu haga donot jong ki bat ka donot jong ka long ka khendo ka ba pha pi ka bang kwa ban ong sai ka hang ne ka bang kwa ban kan ka long kamut ba kini ki breu ke basaw ki dei ki bala thau lupa ye ki lani ki bala janai lupa lani don ki bolong kelaban suhap na beneng kam dei kumta kini ki dei ki breu kum mangi long mangi hanrei tang ki ba sha ye ka jing trei jong man se ma kho ban pen kan do ki ban kongo ka jing khot jong man se ma kho ban pediang yu jisu ha ka jing em jong ki kila ban dei ki breu kum ki tu ki jai breu ki ban meneng kong man ne ki bau saitan ula yo ban te mrau ye ki
Henry kila skor ya ka jing kran jong man sem ba khoj kila ngap ya ka jing penkendo jong man sem ba khoj bat kila pediang yu jisu ka donot jong ki ka donot bau setan ula ju shong haba rungu jisu u setan laban shong nama u setan u shepting ya ka jing trai ka jong man sem ba khoj u shepting ya ka bor ka jong jisu haba plejeng khang man rungu jisu u setan u phet yap na ka ta ka donot bat na ta ka daw kalong kumang lo ong mane kenting ki jong pol on dang ila ple ka jing khang ka donot baun rungu jisu ka met jongi komong ka jing tho sigi nong koren kalong ka ba ning koren ka ba ning kong kalong ka ban reu ka khot ka ba khat khandai ka ba ong ki met jongi ki kalalong no ki ying shong jong man se ma khoj bat habangi ple jing khang yu jisu habau phet u saitan ki met jongi ki balong sisin ki bom khoj ki balong sisin ki balapan so si yu blai ki balong sisin ki jaka ki bangala ong mene saitan hi ulayo ban shong ha ka donno jongi ban pen ya ki jing im jongi bangin le ki kam baman ki basir kai habo rongu jisu open khoj ya ka donno jongi de ka snam balami akal bari u saitan u phet nang ta bakalong ka ying shong man se ma khoj ba ka jing im ju kan sei so kan pernai naga benta ka boram ka jong jisu kini ki breu ki basaw ki la bandai ki breu ki ba ar mane ki ba ka donot kala phai din handai kala yo pat ya ka jing pen kendo biang ka jong man se ma khoj kila phai biang sau trai jisu baru trai ula yo ban pen khia ya ka jing phai din jong ki kini ki breu kidai ki breu kala bandai ki tu ki ba lai maneru ki ba ka jing khuslai kala long ka jing pang jong ka jing im jong ki jing syukor jong ka spa kila ya lam ki jingai na ka mon ka jong blai ba ka jing kwa ki kala penlo ki ban klet yu blai handai ka la ban long ha ba ki yo sngo pat ka jing pen kendo jong man se ma khoj ka ja kum no man se ma kho utre ka don hot jong ki open ka lai ki bat ki pediang yu jisu ka don hot jong ki bat ha ba jisu wan ko malai thu man ne ka tu ka nu sa cha phang jong tu nong tre ka kam ka jong blai ubala yap ki khon ba ka lok jong u phi ni yo sngo ye ki kan tien jing pentengan nau trai jisu banong ko khon ngan long ringkat bat phi ha peding ki jing ko slai baro pinyo sngo ye ki jing pen khia ye ki jing pang bat ki jing mong ki badana ka man sem ki bawan ra ye ka jing ko slai ha ka jing im jong phi namar balai menta u jisu u rong ha ka don ho jongi ka tu ka khndo ka basneu man ne ka badana peding ki ding sha ka kala long ka khndo ka ba bha bat kan long ka ba sei so un pen khia ru un ai boring ban job ya ki jing syukor jong ka spa un ai boring ban job ya ki wei ki jing kwa jong ka donot jongi ki ba teng teng ni sngo bing la long ki mrau jong ka jing kwa ru ki jing kwa jong ka jing sngo ba par thai ki jing kwa ya ki ba palat utraun pen khia bat ka ba sngo tanat ka long ba kani ya kani la batai sai kra sngo tanat de phen pule ha ba jisu un rung ha ba man sem khoi un trai singap ba ka banja kan ja kan ka kamba kan habaro lagade hau tu breu badan ka ton ka baning kong mane ka bau setan kulayo ban sensyar ada du breu badan ka don mau ka ba ada du breu ba kini ki sya jong ka jing im ki jing khuslai ki jing syukor ka spa bat ki jing kwa ki sensyar sabakan ja kum ne habau pen kendo man se ma khoj baru jisu wan kan ja kan ka kamba sap ngine puli ha ba kuratat ka kitab Ezekiel kalnong ka ba live hun reu kar khot ka ar phun reu ar phunyo snga pa para ngai ba e chonga ong kum ne kan ni kan ka de ka tonot ka ba bha ka khndo ka ba bha ka ban sai so ong kum ne snga ba bat ye ka ne tang ji su ba la ban le ong kum ne snga ngan ai ru ka donot thmai ha phi ka ta ka donot ka ba wet ka donot ka ba thmai wong ka man sim thmai de ngan bo ha po jong phi su tanat un bu ai ka ba thmai ka tu ka man sim man ne ka ba sya ka je panya u saitan kam don shu un ai ka donot ka ba thmai un ai ka man sim ka ba thmai ka ta ka de ka miracle ka kamba snap pa su tanat wong shu kum ni sabah pet ka khot ka ba ar phun riu bat ngan khlau no ya ka donot mau na ka donot jong phi na ka do jong phi sang pu sa si sen bat ngan khlau no ya ka donot mau na ka do jong phi bat ngan ai ya ka donot do happy kamot ngan ai ka don ka ba thmai kan don ka kamba
la pi kwa ban khot i ni ngila ban khot habau man sema khot uwan pen kendo ingi bu jisu rong ka donot jongi kan don kata ka spiritual operation on weng no ka donot rem baro on bu ka donot batmai on weng ka donot mau on bu ka donot do nangta ong kun ka bar punyo bat ngan bu yo man sem jonga pi bat ngan pen ya je pi haki an jonga te pen rakhe ki jing bisar jonga bat pen leru yaki pi kata ka dai ka jing kular kata ka dai ka banja bagata ka dai ka donut ka basau umdei ka bangile da ka bor ka jing la jongi gibreu para bangai bai jonga hanrei ka dai ka miracle ka jing le ba phla jong ble ka kamba ka ba krautam ka batang bleu la ban le ye kita ki ba khot yo wa ka donut un le kom no un weng no ye ka to ka donut ka ban ba dei ba ka mon ka jong ble ka donut mau un bo ka donut do un penlong engi ki bam la ban le ka mon ka jong ble kan jaga kamba ha ka donut jong kan mi ka jing kwa ban le ka mon ka jong ble ba de na ka ta ka daw sa ong ka khndo ka ba saw la ne kini ki breu ka ba saw ki sei so lai pho sha nreu pho sha bat sis pa sharo balai ka long kum ne matang ka we ki sha ye ka jing pen kendo jong men se ma kho jong play ha pen ki jing bom la jong ki baro jong ka jing em ki khot yo jisu ka donot jong ki para bau jisu wan ka tu ka donot mau bas neu batrem basir khai para sen syaru setan ro men ne on weng no ka on brat no bat donot bat ksut chabar on bo daga donot do ka donot ka ong jisu ang ne ngan bo bat man sem jonga un shong api bat haba ka long kum ta kan ka jing im jongi meno ka bam sei so menta ka long ka ba sei so lai pho nru pho shispa sha ka ba sei so na ka benta ka buram ka jong ble u ble un kur khu ni kan tien jong ji slok ngani ka por ngin pun kut ye ka ni ka jing slok da khndiat por jong ka jing duai kat ka jaka ka ba pidon la ka long hayeng na hang nu ru pi awan pech yen ka khubor ka bangi thu la ni ngi slot ka tien ka jong ble le se pi la ban shemba pi don kam kum ba don kam ki le ki breu ki basaw ban khot yu ji suwa ka don hot ban yo sngo ka jing pun kan do ka jong man sem ba kho jong ble ngala duai ba kat ki basngap ka tien ka jong ble ki yo sngo ki ka jing kren ka jong man sem ba kho jong ble ba da ka jo ko por pin khot yu ji su ti hang no pi don in doar kat pat nga ki jing e boro ki badon ki bang le kran sakmat habang ki khot yu jisu u jisu un ai ki jing pun khia un ai ka jing rap bat un ai ngi kham tam ye ka donot ka batam mai tungin dawai langin pa ne ka na u jisu ka ni ko por ko pa jong ni u ba beneng ngela kran ni ka tien ka jong me ko trai ngela kran ni ka jing slok ka tien ka jong me rengkat ki jing duai ko trai kidon ki para bangi kidon ki parlo ko trai ki bal sngap ki tien ka jong me haga ko por nganget kidon ko trai ki badon kam karpang e ye ka jing pun kendo ka jong man sem ba kho jong me ba kidon ru ko trai ki bal yo sngo ko trai ye ka jing pun kendo ka jong man sem ba kho jong me ngaya duai rengkat bat ki ko trai ye rap iki haga no ka jaka ka ba kidon ko trai be ye jonga ba kin yo sngo ye ka jing khot ka surba e jong me ko trai ka ba khot iki ko trai be jonga shekalan ti jong ka jinget shekalan ti jong ka jing sei so ko trai ngaduai ko trai la gi bor jong setan ke la tela khomi ki aga gerteng ka jong jisu gerteng ka botan wor baro ko trai ba men rung me ka don hot ken pet gi bor jong ka jing dum ki jing te mrau jong ka pop ki jing te mrau jong ka jing dum ko trai ken long bala plat ka gerteng ka jong jisu ngaduai ger pang la don ablei be jong ki ba ka donut kala e kum ka donut mau ko trai be jong kila jengai la ka mon ka jong me ko trai om dan jing suk om dan jing kemen ka jing im joki ko trai ngaduai ko trai ha ki pediang he tu rung ka donut joki ko trai to pen prano ka don ba e joki ko trai ba to thau thmai ko mala kula ki ko trai ban ngaduai ro ablei be pang ye ki be jing khuslai jong jing im ki ban ki jing mong jong jing im ki ban ki ko trai ki duai ka jing pelat jong me ko trai be jong ka ba pang ba ki yo sngo ka ni ko por jong ka ni ka jing sakri ka bang sakri be ko trai ye ka jing pelat ka ba pela jong me
ya ka jing pen khia jo me ke jing mong paro ko trai ngila duai ngila IT ki paro sha me ko ji so ba e chong to da ku ko trai we pi ki pasngap ko trai baga jing im jo ki ga long ka ba sei so ko trai kin sei so lai pho nru pho shi spa sha kin sei so na ga banta ka buram jong me ha ga teng jong ji sung i duai amen para ka bawai no to ai baga jing ai ga jong Jesus Christ bo trai ka jing i ba jong bleu pa lem ba ka ji slok ba thiang ba hon ka jong man sim ba khoj kini ki lai hu blei ka lor kat bat ngi baro ki ba don na ka ni ko por man sngap ka khu bon ka tien jong me ka lor kat u lem ba ki khoj jong me ka leng ka prathai ki ba shakri bat ki ba sha si tom na ka man ka teng jong me ki lor kat na do man ta shiru ki bom ju kot ro amen Halinti jongka pop shi sen gala sakma da jingku slai bad snow si bla ban kya kilok baju in ki penjen jar yang ta da jisuan ban ra kung yanga ulara yanga nakapungti ahor linti kim ngan yan tangbat uman kapor ulara yanga haduk ki jakabdeng men sim open sleigh ger hai da jinkman ngalaj gai na la yeng bat na udong pen im tlot bat la that ha ka pop ngala im manu ban ya kring ban pen shai kung yanga ti jisu wan ban ra kung yanga ulara yanga nakapungti ahor linti kim ngan yan tambat uman kapor ulara yanga haduk ki jakap neng min sim open sleigh ger hai da jinkman la kaying ala te halor us yam bar kyang la nusip jot kat balong ngas ngopiang soitan ula ong mendayap da shisha o jisu wan ban ra kung yanga ulara yanga nakapungti ahor linti kim ngan yan tambat uman kapor ulara yanga haduk ki jakap neng min sim open sleigh ger hai da jinkman ngalayat linti bning ka min sim dap jing ruai Bob gila du jing yat wiru lawai das nam
khô